Gikin I believe in God our Father. Ai la iki ka tong chung fa. Ano ke ni ke ni ka tong. That we will rise. Ba niu long tau kpai ka ba filawan. Paro shi jing em jang fi. Bat kani ka long ka shi ti jing e jang u. Ya pi. Ko khôn jonga le se phim ithu yanga henringa tiplut sapang jongfi nga tip yakaba shong jongfi bat yakaba yeng jongfi nga ithu ikilenti jongfi baro wat yu nyukli jongfi baro ru ngalanyo namar ngala thaw yafi haga dur jonga hi namar hanga pm piki bat pi longde day ubala mi nanga ngala itu ifi shwa ba an penlong ifi ka kapo ngala jit ifi nadu shwa ga jing penlong ngam shim la bakla ifi na ba yigi sngi jong pi baro la tho ha gi kitab jonga ngabu ye ka por ban khai fi ba de ga jaka ga ba fin chong la thau eating bat pla ye pi ngala tap ya fi haga kpo ka kami jong fi bat ngala kershani fi nadu badan kha la sngotu baklai nga da kita ki bang itu nga ngam shim la jingai bat bitari fi henrenga pen pawi ka jing it ba janai fi ngadon ka jing trang ban the no ya ka jing it ha fi namar fi long ukon jonga bat nga ukpa jong fi bat ngala ban ai kam kraw ban yu ukpa ba kan jado jong fi namar ngalong ukpa ba janai jong fi bat piok pediang ye ki jing ai ba bha ba janai baro na ki kti jong ngalong unong pendap jong fi bat ngapen biang ye ki jing dan kam jong fi baro ka jing tmu jonga na ka bentar lawe jong fi ka long ka ba dap da ka jing kemen namar nga i fi da ka jing i bam jekon kijing perkat jonga na kabenta jongfi di long kambon bani usiap kaduriau bat ngalek kemen halor jongfi da kijing ruai nganom sange ban lek bahaya pi riau bat ngalek kemen halor jongfi da kijing ruai nganom sange ban lek bahaya pi long kijing kan show ba kodor jonga nga thrang ban thung bat pen scam fi da kamen sim jonga baro nga kwa ru ban pen i fi ki ki ba kraw ba ki ba pla la da pi wat nga da ka donut jong fi fin shem nga pen sungo ba nga tingan ai fi ka jing kwa ka donut jong fi namar dei manga uba ai kita ki jing kwa jong fi na la ban le kambun man ya kata ka ba pi la ban mudur along unong pentengen uba kraw jong fi ngalong ru ukpa ba pentengen ya fi ki jing jong fi baro bahi pat dok nut ngadai bahajan fi kumunong ablang berat upiam ye ilang berat aga syadam jangu kumta ngaru ngapiam ye pi aga syadam janga aga wiga sngi nganyat no igi umat jong fi barok nagi kmat jong fi bat ngan shim no igi jing jong fi barok ye ka bapila sha ngadai ukpa jong fi ban nga ye fi kumbanga ye lau kun u jisu na baha u jisu lapen paf shisha ye ka jing jong ha fi ulong kadur haga jinglong tenrai jongahi ulawan omban long persya ifi henry ban long haga liam jongfi bat ban ongafi bangam nyaw shu igi pop jongfi jisu layap kenang ban penya sok ap ding jonga bat fi kajing yap jong kadai kata kajing pen pawi kata kajing chinga jonga ifi ngala it lut ya ka banga kenang bangan yok ban fi Nalafi pediang ya ukon jenga u Jisu pi pediang yang badam don ka ru ka balak ban penia klat ifi na ka jing jonga wan pai no shala ying bangan penlong ye ka jing kawai ka ba krautam ye ka ba ka beneng kampat ju ngadai ukpa
bat ngan yai long ukpa. Kajing keli jonga kalong, hatofin long mo ukon jonga. Ngadang yai ap yapi. Da kajing in, na ukpa jong fi. Ublay badan bor bah.